Hello parlok mangai phila kapdyang subhai phi baro ashkani ka channel ka chonga ti ha kani ka video pamanta kasni kan kran chapang kumno ban sumar hidala de apa phiyo bayong khali lani cherho ti ha shwaban stang ni ka video ngakwa ban pensha chapi bangam de ka professional doctor lani expert tang banga chukwa ban pashat chimut lam kat to kat ni kat ki badan ha ka jing sutu chonga to ya mantang ni nya chakmat paralog lada phiyo bayong khali na jerho phila ban persang dakini ke ingredients ki phila ban yo hi na layeng ka banengkong ka umsing kru di using bu hajing jarsha pat sathe ka umsat kumba phiju the sha pedam kumba katu kat ni pat sa di ekane ka umsing ka baar kadut badu shenrai di open klut kadut pat andala dap sathe ka klat nangta ber shiteng shamot ushin rai powder bat king hadu bandaya milai lang nangta sadi ekani kabalai ka umlu the ka saat haklat bat saber khendiat kamlu nangta sakan ru ne gargal dakani ka umlu bat le ekani lakum no kumnu arsian haka shismi kabasau steaming lane ka jingsha jinhau yakani philapan phoni usla so jaw ha ko bat onda kham paja ko ra ya ukhi wa ko ka chaka bat satap khlup da kanap ne towel nangta ring penhiar mansiam hadu ba phinda ja kane ka jinset khamot kabasan ki kanja soup lani ki sirwa phila bandi ikunu kunu ki soup kum ki chicken soup vegetable soup noodle soup bat kwe ki soup kat ki bapi snowman kabahan riu kasha ka bangi judi man kasngiru kalong kadawai pa na kabanta ka jing bayong kli pat ka jing jerho kamtam kasha ing kasha green tea bat kasha so jaw kabahan nyo ka brandy ka pensaat ya kasha dam bat ya kamet hi paro kawe bat lada fi kli le bat kangap kaya rap ya ka jing jerho pila ban kli shisha mat ka brandy bat shisha mat ka ngap kapapra kangap batu somret kini ru kilong kita waipa na kabanta kacing jerho bat kacing bayong kli pila ban telia de usomret onda usomret ula akala powder sa shimtang shikmat shamat bat ber bat shi shamat ka ngap kabakhandai usomeleng lani u amla lani u Indian gooseberry bami usomeleng man lakasni lada phimla ban bam buon ru la kumno uwe hakashisni phide ban bam kabashi phau ka kajor lane carrot juice phila ban sing ulango hangni ngrei ka kajor ka long ka dawai pa na ka banta ka jing bayong kli pat ka jing jerho ka bakhat wei ka sotrun lane ka pineapple juice kani ru ka long ka dawai pa na ka banta ka jing bayong kli pat ka jing jerho pila ban shubam bet kumto tani di ko sotrun hadu ba pinda jam ko bayong clear bat ka bakhat du kadai vitamin C tiade vitamin C tablet bat bam uwe shisin chisni lada phem kwa ban thiet ru pila ban shubam daki kanja so jaw kum ki so nyam tra so grapes so kiwi bat kiwi ki jai so ki babun kar hai ka vitamin C tetang kini khindiat ki jing a jimut chonga kot khia klan no ublay unya daipi tetang kini khendiat shangsuk kublay shibun